Te mentan ngon lam shpi ke jingetu khana shapang kane ka actress Priyanka Chopra. Long kane ka actress Priyanka Chopra ka dei ka wei ka actress ka bapau nam hapo kari India. Bat kane ka actress kala job teng ya kane ka Miss World dei husnem ar hajar. Bat long kita long kubor ki thu ba ki kemi ki kpa ki jongka ki dei kita ki shipai bat kitrei ru ya ka kam shipai. Bat la tipru ba kini ki kemi ki kpa ki jongka ki jukan ria na ka wei ka jakash ka wei pat hakaba maki ki leitrei ya ka kam ka jongki. Bat long ka Priyanka ru kala long thik kumba buhai shnong ya ka ba ka kemi bat ukpau jongka ki jusa na ka wei ka jakash ka wei pang. Bat long de ka karta ka ba maka kala he kala san kala yo ya kata ka jinglong samla kane ka Priyanka kala ju pelut por ya ka ban syong ya ka ban sa de hapo kari Amerika. Balong kane ka Priyanka hadin bakala yo ya kane ka jingjob ya kane ka Miss World hausnem ar hajar kelas dang ya ka ban peteng ya ka ban ak ya ki film ki jongka de hausnem ar hajar lai hakapor ka ba maka kala ak ningkong ya ka tu ka film de Hero Love Story haune usnem ar hajar lai. Bat kala ak shibun teliki film habiya de hapo kari India hapo ke Bollywood bat hapo kini ki Hollywood ro kene ke Priyanka kala dep ikaban ak ye kita ki film ki jongka bat ye kene ke Priyanka la kha ka de hapo kanong ba jong lane hapo ke jela jong kene ke Jamshedpur bat ye kene Priyanka la kha la pun hapo kene ke nong ba bat hakane ke jela Jamshedpur ka ba hapo kene ke ri India ka ba ite ke jongi. Balong kat badang yat kisngi kipor kanam ke jongka kelanang kiu step haki film ki jongka bat ki ki ba maka kaladep ya kaban penpau hapo ke perthei hi barok kawai te hakane ke por ke bamta ngamda don shibun ke benta ya kaban wanra ya ka story jongkane ke actress renges wanra tang ya kata ke jingyat lenti ke jongka bat lada pidang kwa ngandang beteng ya kane ke story kalong ke story ke basnu tenat bah hakabiyadei bat kane ka actress Priyanka Chopra te tang kini ki kantin ke bakhandiat khublei shibun.